Kahinya utrap National Youth Movement sengkemi kaladawa na kesorkar jela bakadeban shimi kesenjam hakaba pentrekam ne banwanra no ya kaan kebiade bakajing bhakam yi kesamla kabri uhinya utrap kabalong prapo na keshispa hakijaka trekam jengkiriu shimet neki private sector. Habakran syikilat pathai kubor, ubat Lewis Dr. Ula pentip bagasang HNYM kaladap man IT dakador khas jauh Menteri Rangba kejela naduk kesitarik unaitung arhajar arpawar halor kani kejing dawa. Batong bakajing wanra iki company niki karkhana hapok kejela kamsim la ajing mentoi setia ya kisamla trai muluk hakayok kamyok jam namar kejing bamdan ya kanu kejing tek kular bat kesorka jela. Katkom kejing ong juu kisamla kasi kiladon buon ba kibla pendap ikijing puli haki kerdan baper hendrai kini kisamla kim juyo setia ikikam haki company ne ki karkhana namar kejing bomdan kejing ete kendon jong kesorkar bat kini ki company uong badai kini kejing bom yok kam yok jam jong kisamla kabalawan ra ya kejing jelai jong ki kam seniu hapo kejela Hadian bangilai i ba kini ki private sectors kambun sian hi haba kiwan kini ka kiwan setting ye ke industry ye ke kam ki jongki company ki jongki hapo ko bri new trap ka jongi kam dan kanu ka agreement lane ka jingya te kular ba sarkar Meghalaya ha ka ban aikam ye ki samla ki jongi kibon ki samla jongi bla pendap ye ki jing pulih ha ki kerdan master degree ha ki kerdan degree graduation kiba pendap ki kerdan undergraduate class 12 pass kiba matric pass bekumtar terter te kido no eka kabukser ke jongki namar ba kamdan kanu ka kandan an ba sarkar ka thaw na banta jongki ni samla ki jongi ba klam jam ya ke jela Meghalaya latip mentakum kawai na ke jela ka ba bontam ki samla ki ba klam jam kidan daki lak ngot ki samlah ki bom yo kam ki bom yo jam bat ki bala bakla no kelentiat ke jongki nakadaw jong ki bom dan kam dan jam bat ke jing jelai jong ki kam snio kalong ru ba ki samlah ke jongi hadian ba ki la pas ki jing pulih kim yo kam kim yo jam haba kim yo kam kawan ka depression ha ki jimut ji perkhat ke jongki nda kawan ke ni depression ka jing thakli ka jing sngo kejing sengau jongki ba kilak kutlat dah hakane kejing sengau jongki ba kilak kutlat ke yalam bakalal ti ki te kadan kapor ba ki pulit ki yokem ya kini ki ba khai drugs kibun ki kena ki bala nang la start ki ba khai drugs kibun ki kena ki ba di kenja ki ba shuya charum chaneng shu em konja ka kya boleh ki anang ki la start kim dan jam talada ka sarkar ka long concern lane ka sngau kit khia shishan ka banta jong samla jongi kuma ka sarkar na ka por ka shat karan ki kintian ba ki samla ki dai ka lawai jong ka ri ba ka chat benreu ki lawai jong ka jela Meghalaya handrai lada ki samla jongi kim yo kam kim yo jam shai ka lawai ka jongki hatu kini ki samla jongi ki chu im sa mo hapadang ka jingduk ka jingkerdu hatu kini ki samla jongi ki chu kjet sa mo na ki kimi ki kpa ka jongki hadin kila adap kejing pulir kidang hab baham sak na kimi kipa kane kejing long kejing ki kepenlong ki bakin wan ha kejing tension kejing kulmar kejing mut perkhat haba ki kulmar kejing mut perkhat khadu kai lam bakla kejing long kejing em kejing ki dala elam bakla kejing em kejing ki kini samla ki kedan kapor bakile ki kam ki bom sung tenat war ki mlang salang te nakaliang kasang hi balengi wan ra ya kene ka ngelit pha ikni ke memorandum sak sarkar jela kalong ba sarkar jela ka lale klat ya kini ki ya kini ka lan hak badip kun ka kam na ka ta samla ka jongi ya ki samla jongi pi dai ban shim ya ki jingkit kle ban pentip sak sarkar kani ka di jingkran bi jumba prestun teng ka bom ngimla ban pediak kum kasak namar balai ngim dai kita ki nong trai jong labor department Labor department kadon yaki inspector ki badai banle check ya kini ki factory lani kini ki private sector bakin pet ba ke jingwan aikam ajam ka biang em kat kum ki kandon jo labor department hanrai sei kini ki labor department inspector pat ki shong ki sit idle be po office ki sutai nak suki te kini ki ndangi la check
hang ti tang ni po umyam mo ngilat taki hajar ngut kita khar ki bawan na ba te kai ke bas ngosi kalong ba kini ki private sector sepat ki bawan na po ke jala ke jongi ki panan kam ni kini ki brio jongi tang ha ki kam ki ba ki ha ke ba mo lada philat po ki mil phinlap ba kini khna jongi ki dei tang kinong od ding ha bat kinong pentelun ding hanrai haki administrative wings ki imdan wairu ubayo ketika kam tengin pet private sector selakan top lah buat ki pom ki eru mah tengin pet gini ki petrol pom kini ki petrol pom pin i haman lah ki pom pin i ba ki dan ki khelajat ki barjelah ki pendrung nong trai tang ki katu kat ni ki kenthai kasi jongi ta hapo katu ka finance part ka bede begitu kam manager ai haman lagi pom pin i bagi dan bede ki khelajat balai ki kena jongi ki palong fit sa empat dan se ki become lani ki BSc science lani ki BE economics mo ki bala ban bat ya kani ka post jong kum ki manager hapo kini ki pom ru te kai ka palong kalong ba ka sarkar hadu mentau ba presiden ukan taj buang ba kam dan kani ka unemployment issues hapo ka state hanrai ngi kum kinalam sang balang hadu ka skor jungi tentang langsung set kelut nomor ki samla ki ba phone ki badan sia Bangalore ki try ki kam hapo ki hospitality ki phone ki ong dalong penawat kam no sasor sa ni chanel arem pelat ngim yo kam ngim jang ki dan lagi pawon ki samla jungi sabar te hangi ki bayat kendu hilap bakani ka employment issues lane employment problems ka jur ba hapo state ka jungi hanre ka sarkar ngi ba kasi penlang ya kini ki issues tangkum ki issues kan bas election